Kani gade Gapati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ki pulit ba apahara ha Shillong District Jail mentara singi sajang kilayo kem yo wei snar khai drok ubala tep kerteng kum ba Ricky Perbon kat baudang persang ban penrung to eu drok sha wei parlong baya e tap men siem uba jukirni ha kakam di drok ubadang sha set menta hapo kani ka along halor ka jingdon kti ban penya yo drok ha nong ba Shillong tang shuo jing tep halor kani ka jingja Gapati CCTV kalayo ban ring dor ya kani ka jingja balasaki bau news nar khai drok ula syabat shwa ha kipulit ki ba apahara ha kerdap ke Shillong District Jail shwa bani ok pendrong yo drok syapo ka patong da ka bathap hapo kisabon bat le men le kum balek aiter ya utoi parlong ubla syak set along ya ubla tip kerteng kum ba regal jerwa ya drok ubla thap hapo kasabon bat ki atli kiten golden udan ka jingkhia kum ba iwei point khandai gram ka jingo kurup ya ne drok kadai hadian baki pulit kila don ka jing suba ba uriki udai wala banana bha hakakam khai drop hanong ba Shillong yau ba Ricky Perbon lawan ban simtino dagi pulit ka anti narcotics task force ban penlong ya ka jing toket ka bapanya halor kani la ban pen kan ma ba regal jerwa ula syakam hakasel jong ka khasi students union maulai mauro unit dangshen na mauro halor ka jing don kti ban penya yo drugs syaki katu kat ni kisamla hakate kisnong